Jingpule na ki kam jong ki apostol klenong ka pra kadkhod iwei hadu pra. Ha katahi kasni kabalang ha Jerusalem kalasdang bansha ka jingban ben ka bashir kay. Baro ki riunge laitang ki apostol kila sapriang keleng ki jela ke Judea bat Samaria. Kato ka ningot ki rangba ki bariu Blei kila tep ya u Stefan kida yampang nud yu. Henry u Saulus ula thombor ya kabalang da kabarung man ki thliu ying ula patom ya ki riungen shenrang bat kentei bat ula thep ye ki ha patok. Ki riungen ki bala sha ben sapred kira let keleng ki da yalap artan ya ka ktien u Blei. U Philip ula len sha kanongba Samaria bad ula yalap shibhang u Mesaya ha ki ba hangta. Ki ba kila pendet jingmut bha ya kata kaba u Philip u laong. Baro kila sha skor ya u bad kila yoi ya ki kampila ba u lale. Ki mensim bomman kila mi no da kabakirkan na bun ki briu bun ki papang yap shiliang bad ki badko ru ki lakon. Kumta ladan ka jinkmen ka bakraw ha Samaria. Ka ktien jong utray. Kasam Henry punriu kurkhod iwei hadu Henry. To risa da ka jinkmen hau Blei pi ka prthei baro. To risa buram ya ka kerteng jungu. To yaro pendon buram ya u. To ong hau Blei. Kat no ki ba itrim ki kam jome. Kabor jome ka kraw kata ba ki nongshun jome ki pendred ria hakmat jome. Kaperthei baro kamane yame karwai yaro ya ka kerteng jome. Ale pen ayu ublei ulale ki ba itrim ki kam jong u hapdeng ki briu. Ula pen kala daur kyang ya kaduriyaw ki briu ki sayad rengko lingba kawa kumta ni sherkmen hau. Ka gospel karkum uyo anis bukuit kilanong ka ba Henry kadukot lai pusan hadu saupo. U Jisu ula ong hagi nga ngalong ukbu ka jingim uta obawan syanga om tngan bad uta ubanged hanga om sliang lanu ru. Henry kumba ngalayathu hapi wat la phila yoi yanga phimtre bangen. Baro kat kabaw kpa u ay hanga kanwan syanga bad ya uta ubawan syanga ngan kentat no namar ngalawan na bneng bande ya kamon jong uta ubalapha yanga ya kamon na jong. Tikani kalong kamon jong uta ubalapha yanga bangam de bandu yano na kito baro baula ay hanga Henry bangan pen mi pat yaki ha kasni khadu. Hoon kabaw kpa ukwa kalong kane ba kito baro kiba yoi ya ukun ban nged hau kin yo ya kajingim bom jukon bad bangan pen mi pat yaki ha ka akher kasni. Ka gospel jong utray.